Trai u Syiem jong ki syiem, u nongpynim ba ïeit eh jong ngi, u Khun u jong U Blei, uba la wan na bneng sha kane ka pyrthei ban wan long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad babha, ba ma me me long U Blei uba la wan ban btin ïa ngi ki bym dei shuh ban btin. Me la wan ban ri, ban kdup, ban sumar ïa ngi kiba la dei ban kyntait noh. Me la wan Trai babha ïa ka ban ïalam ïa ngi ki bym dei shuh ban ïalam. La ngi la sakma, ba ngi la jah lynti, ba ngi la sah khynnah. Hynrei me, me la wan long U Kpa U Blei ba khraw bor, u nongïada, u nongpynim ba ïeit eh. Bad men sa ïalam kein ïa ngi sha kata ka ri kaba ma me me la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Bad ngi ainguh ïa ka jingisynei ka jong me. To sngew ko Kynrad ka jingduwai jingkhot kyrpad ïa phi baroh, u paidlang uba kyntang ba la wan na jan bad na jngai sha kane ka jingïaseng. Ba ngi la ïoh ban pyllait ïa ka por kaba biang ba ngi la shong ha ki shuki bad ha ki ranab jong kane ka madan, ïa kaba ngin sngap mynta sa ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Trai ka don ban kren hapdeng jong ngi. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ïa kane ka por, ba ka por ba ka lyngkhuh dap 50 snem jong ka jingkhlad noh u shakri u jong U Trai uba nangne na ka dong Ri War Shella, u Saheb Joy ba ngi ju khot ïeit eh ïa u. Ha kaba u la don uwei uta u trai jong kawei ka TV channel nangtei na Shillong. U la wan wad ïa nga ba u la ïakynduh ïa nga ha ïing. Bad ynda ba u la ïakynduh u la kylli ïa nga, u ong, nga kwah ban tip shaphang u Reverend J.J.M. Nichols Roy. Te nga la batai ïa u, u dei artat u briew uba na kawei pat ka jaitbynriew. Hynrei u bym ïohsngew shaphang une u rangbah, u la kwah tip haduh katta katta bad ban ai ruh ïa ka kynja telecast lyngba ka TV channel ka jong u. Ynda ba nga la batai ïa u ka jingïadei bad une u saheb, u rangbah ba ïeit eh jong ka ri bad ka jaitbynriew, uba la wan na kane ka dong ka jaka ka thaiñ jong ngi. Bad haduh katno ynda ba nga la ïathuh ïa u ïa kata ka jingim, ka jingngeit bad ka jingtrei ki jong u, u la ong ïa nga, Doctor Snaitang, sngewbha wan na ka studio jong nga ha Khulapati, kaba ka ïing ka studio ka don marpyrshah bad ka Saint Jaintia Secondary School. Nga la leit sha studio jong u. Ngi la ïashong tang baroh arngut ryngkat tang bad uwei uba operate ïa kine ki machine ïa ka ban record ïa ki jingkren. U la buh ïa ki jingkylli kiba bun ba nga la lah ban jubab ïa kita. Hadien ba la dep kren, ngi la mih noh nangta na studio bad ngi la ïa die sha. Ynda ba nga la ïa die sha u ong ïa nga ba phi ong ba une u saheb u wan nangta na Shella, na kano ka shnong? Nga la batai ïa u, nga ong ka shnong ïa kaba u la don, ba u la ïa don bynta ruh ban tei ban pynïeng ïa ki paia jong ka ïing mane ka balang U Blei. Nga ïathuh ïa u ba ka don ha Jasir. Te ynda u la ong ïa nga kumta, ynda nga la ïathuh ïa u, u la kwah ban poi hangta ha Jasir. U ong shano, kano ka lynti? U ong ïaid da ka kali sha Sohra, na Sohra hiar sha Mawsmai Nongthymmai, bad nangto ter ter sha Ladsohbar, hiar shaphang Sepngi, phin poi sha Mawlong, phin poi sha Ishamati, phin poi ha Sohlam. Sangeh noh ha Sohlam, dih sha nangto sa ïaid da ka kjat. Namar ka shim por sa tang khyndiat ba phin poi sha Jasir. To nga leit sha Jasir ngan ïakynduh ïano. Nga ong nga don tang uwei u rangbah uba ngi ithuh, phi wad ïa une u rangbah uba ka kyrteng jong u ka long u Bah Adito. Une u briew ryngkat lem ki paralok jong u ki la kohnguh ïa kata ka jingbthah jong nga. Nga khlem tip shuh kaei kaba jia, hynrei ka sngi pat ban pyni ïa kata ka telecast ha ka jingïadei bad une u saheb ba ïeit eh jong ka ri ka jong ngi. Nga la sngap ïa ka jingkren, ïa kata ka jingkylli bad ka jingjubab ka jong une u rangbah uba na Jasir, i Bah Adito. Kawei na ka jingkylli jong u nongkylli u Bah Adito ka long, ko Bah, Naduh mynno ba phi la ïa bud lem ïa ka jinghikai ka jong une u saheb? Bad ka la shim por katno haduh mynta? U Bah Dito u ong, nga la ïa bud ïa kane ka balang ba la ïalap da une u saheb, u rangbah uba ïeit eh, u pastor jong ka balang, naduh ki por kiba mynshuwa. Ha ki por ba u saheb u dang im, u dang shait dang khlaiñ. Te u ong, naduh kata ka por ba phi la ïa bud ïa kane ka jingngeit ka balang ka jong U Blei, te ki ïa don katno ïing ki para bangeit na ka balang U Blei? U Bah Dito u ong, ki don san ïing. Te mynta pat la jan dap 100 snem naduh ba u Bah Joy u la ïoh ban sdang ïa ka balang hangne ha Jasir, te haduh mynta pat ki don katno ïing? U ong, san ïing. Haduh ka la pynlyngngoh, ka haduh ba ki la kylli, jia aïu ba ha ka por ba phi dang khynnah bad ba dang samla ma phi, ki don san ïing, bad mynta ruh san ïing, balei ba kam roi kane ka balang? Te ïa ka jingjubab ka jong i Bah Dito, hadien ba nga la ïakynduh ïa i ha Shillong, nga da ïa khublei kti bad i ba nga da ong, phi la ai ïa ka jingjubab kaba dei eh. Ka long kumno, u ong ïa nga, ka long kumno, Pastor, kata ka jingjubab jong nga? Ong, halor ka jingkylli ba ong, balei sa kut tang san ïing kita ki para bangeit ha ka shnong ka jong une ba la long uwei na ki nongsdang jong ka balang ka jong U Blei, shisha kumjuh? Te ka jubab ka jong i Bah Dito ka long kumne. U ong, phi i, ki jinghikai jong une u rangbah ki la long ki jinghikai kiba eh haduh katta katta. Hikai kumno? Dei une uba hikai ba u briew u dei ban lait na ka pop, u dei u briew ban im ka jingim kaba khuid kaba bha, u briew u dei ban lait noh na ka thok, na ka lamler ka shukor, u briew u donkam ban ïaid ïa ka lynti kaba dei, ym don kano kano kaban shu plan duman, kaban shu ïathuh ïa ka bym dei. Bad nalor kata u ong, dei une u rangbah ba wan hikai ïa ngi ban ïehnoh noh na kaba dih sikret, ïehnoh noh na kaba bam kwai. U ong, ngi ïarap kwai te shane, ngin ïa ïeh ïa kata, ngin ïa kret sa ïa kaei pat. Kam dei tang kata, dei une u juh u ong, ïehnoh noh kaba dih kiad, ïehnoh noh kaba ïaleh kes bad kumta ter ter, ïa pan map. Te kine ki jinghikai ki la eh haduh katta katta. Bad ki long ki jinghikai kiba shisha. Ka ktien ka jong U Trai na ka bynta kane ka por kaba nga kwah ban pynkynmaw bad ban ïathuh ïa phi ïa kane ka khyllipmat. Bad nga kwah ban ong ruh ba ki jinghikai jong ka jingpynkynmaw kane ka por kaba mynta kim dei ki jinghikai kiba suk, kim dei ki jinghikai ban shu ïa thap met, kim dei ki jinghikai kiban shu pynram ïa phi. Ki dei ki jinghikai kiba eh. Bad ka bynta kaba nga kwah ban kren na kaba kum kane ka jingïaseng ka long halor ka theme, halor ka subject, halor ka topic kaba ong, to ainguh ïa U Trai. Ka shithi kaba nyngkong sha ki Thessaloni, na ka lynnong kaba 5 bad ka dkhot kaba 18, u shakri jong U Trai u Apostol Paul u ong kumne: Ha kaei kaei baroh te phin ai ka jingnguh, namar kane keiñ ka long ka mon U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Ha kaei kaei baroh ba phin ai ka jingnguh. Kane ka kyntien ka jingnguh ka dei kajuh ka translation na ka kyntien phareng kaba ong give thanks, ainguh, ka jingnguh. U shakri u jong U Trai u nongthoh ïa ki jingrwai Salm na ka Salm kaba 118, bad na ka Salm kaba 118 bad ka dkhot kaba nyngkong ka ong, to ainguh ha U Trai, naba u long uba bha, naba ka jingisynei jong u ka leh junom. Ka bynta kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka por ka long ha ka jingïadei bad kata ka bynta kaba nga ong, To ainguh ïa U Trai. U Paul u la kren shai da kine ki kyntien. U ong, kaei kaei baroh, to phin ai ka jingnguh, to phin ai ka jingsngewnguh, to phin ai ka jingainguh. Ngi ainguh ïa U Trai namar kane ka kyntien ka long kaba dei eh. Namar kum ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ngi la ïakynduh bun kiei kiei. U shakri jong U Trai uba ai ka jingpynbna u la ïathuh ba uwei na ki politician ba kordor jong kane ka Ri War Shella, i Doktor Donkupar Roy, ha ka por kaba i la ïatrei ryngkat lem bad ka District Shella jong ka Balang U Blei bad kumjuh ruh bad ka Balang ka jong U Blei hangne ha Mawsahew, na ka bynta ki kam ban wallam ïa ki jingpynroi. Hapdeng ka por kaba ka kam ka dang ïaid bha shaphrang bad shakhmat, une u rangbah u la dei ban ïehnoh noh ïa kane ka pyrthei bad haduh katno ka la long ka jingduh kaba khraw. Ki ummat ki dang jreng wat haduh mynta, lei lei ha ka ïing ka sem bad kiba ïeit kiba thoiñ. Bad nga kwah ban ong ïa phi ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ym shym pat slem ba ha ka por kaba uwei na ki riewniam, u riew rangbah ba kordor jong ka Balang Katholik uba dei u briew jong ngi, uta u Right Reverend Father Doctor Dominic Jala, u Archbishop jong ka Shillong Diocese, Shillong Guwahati Diocese, ha ka por kaba u dang leit jingleit ha ka por kaba koit kaba khiah, bad ha kaba ym shym la don jingkhmih lynti kynsan kynsan, u la ïakynduh ïa ka jingïap kaba ym shym la khmih lynti, kaba la wallam ka jingpang nud bad ka jingsngewsih kaba khraw. Ym tang ïa ka ïing ka sem ka jong u kaba ha Mawlai, hynrei ïa ka Balang Katholik kyrpang bad ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi dang klet ïa ka 17 tarik u bnai November jong ka snem 2019. Katba bun bah na ngi ki pastor, ki nongïalap, ki para bangeit ba ïeit, ngi dang thiah kmen ha la ki jingthiah ki jong ngi, ha ki jingthiah kiba jem. Ha kaba kum kata ka la wan ka ding kynsan kynsan, ka la bam duh ïa ka ïing mane jong ka Balang ka jong U Blei kaba ha Kuhlapati, kaba katkum ka jingkheiñ ïa ka snem jong ka ka long la jan kynjoh ïa ka 100 snem. Ki ummat kiba la tuid ki khmat ki jong ngi ym don kyntien ba lah ban batai. La pdang ba la pait ki dohnud ki jong ngi. Bad haduh mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka jingsngewsih, ka jingpang nud bad ka jingsngewthuh ba ngi la duh noh la kum ïa ka temple kaba ha Jerusalem hadien ba la pynjot ïa ka ha ka snem 70. Bad wat haduh mynta ki khlem lah shuh ban tei ïa kata ka temple kaba ha Jerusalem. Hynrei ngi ainguh ïa ka jingkut jingmut jong ka Balang ban ïoh ban tei pat ïa ka ïing mane jong ka Balang ka jong U Blei, kaba dei ka temple jong ka Balang ka jong U Blei ha ka dong Kuhlapati. Naduh ba ka la jia kumto pat ngi ïohi ïa ka jingïatuid lang mynsiem jong kiba bun bah kiba ïeit kiba thoiñ na jan bad na jngai. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ki para bangeit ba ïeit eh ha kane ka por kaba mynta. Ki la don kiba na kiwei ki kynhun balang kiba la phone sha nga. Hangno ngin ïoh ban ïakynduh ban ai ka jingai sngewsynei lem na ka bynta kane ka jingjia. Nga la phah ïa ki, nga ong khie leit beit ïa Kuhlapati. Don i pastor in charge, ki don ki pastor rangbah. Ïakynduh ryngkat lang bad ki. Uwei na kita dei na ka balang kaba rit, ha kaba ka kyrteng jong u ka dei Reverend T.J. Moksha. Na kawei ka kynhun balang fellowship u la phone ïa nga. U ong, Pastor, nga kwah ba phin don lem bad phi, ngan ai ïa kane ka pisa, ngan sngewhun. Ym lei lei namar ba mynta ka sngi ngan leit jingleit. Leit hangtai ïakynduh ïa kine ki pastor kiba la ai ïa kata ka authority ïa ki ban ïoh ban lum ïa kine ki jingkynsew, leit khlem jinglehraiñ, U Blei un kyrkhu. Hadien ba u la dep ai, nga ainguh ïa U Trai ba u la pyntip biang da kaba ong la ïoh ban ai, la ka long ka jingai kaba khyndiat ruh. Hynrei u ong ka long ka jingïanoh synñiang lem hapdeng kiba kum kine ki jingïakynduh bym don kyntien ba lah ban batai. U la don bad uwei u MLA u bym dei uba na ka balang Khristan. Ha ryngkat lem bad ki paralok jong u kiba dei na kata ka CPC, ka Central Puja Committee, ki ruh ki phone sha nga, ki ong na ka bynta kaba kum kane ka jingjia, ngi sngewkwah ban ïakynduh ïa ki pastor, ngi kwah ban ïakynduh ïa phi kum uba shong hajan. Nga ong ïa ki, khie leit beit ïa Kulapati, ki pastor ki don, ki rangbah balang ki longkmie, kin ap bad kin don, phin ïakynduh bad ki, phin ïoh ban leh ïa la ka jong ka bynta. Sa uwei u pastor jong ka balang Presbyterian, uba dei pastor in charge jong ka balang ha Sohkymphor kaba sha Jaintia Hills. Une ruh tang mar ïakynduh u la sei ïa ka pisa. Sim babu, ong babu ïa nga namar nga la ïoh ban hikai ïa u. Kane ka long namar ïa noh synñiang lem bad ka balang jong phi kaba la ïakynduh ïa ka jingsngewsih da ka jingkluh noh ka ïing mane. Sa iwei dei i kynthei iba long i nonghikai ha Jaintia Eastern College, i Kong Persia Phawa. I ruh tang la ïakynduh ïa nga, i dei na ka balang Presbyterian. I la ai ïa kata ka pisa, sim pastor. Kane ka long ban ïarap lem ïa ka jingïakynduh jong phi kum ka balang. Haduh katno kiba bun kiwei pat ngan ïathuh ïa phi, ka por kam shah. Bad nga kwah ban ong ïa phi ïa kane ka por ba nga kum uwei na ki pastor jong ka balang, la nga long tang uwei uba ïatrei paidbah ha ki kam nongsharai ha ka balang. Hynrei nga tip ïa kane ka jingshisha, kiba bun ki la ïa noh synñiang lem da kiwei ki kynhun balang kiba ïeit kiba thon. Ryngkat lem na kiwei kiwei ki jaka, khlem don ka mynsiem tyngkai ha kaba ki la ïohsngew ba la bna ïa kaba kum kane. Katno ka pynkmen ïa nga ynda ba nga wan sha kane ka jingïaseng, ba kito kiba la ïashim bynta ban ïakit lem ïa kane ka jingïaseng, ym dei tang na ka Balang U Blei na Mawsahill, ka Tynrong Mawsahill, ym dei tang na ka district Shella jong ka Balang U Blei. Kiwei kiwei ki kynhun balang ruh ki la plie ïa ki jong ki jingkhang jong ki ban pdiang ïa ki delegates bad ban ïashim bynta ban pynlong ïa kane ka jingïaseng kaba jam bad kaba don burom. Hato ainguh ha U Trai ha kiei kiei baroh. Lada ngi ïakynduh ïa ka jingsngewbha ruh ngin ainguh ïa U Trai. Lada ngi ïakynduh ïa ka jingsngewsih ruh ngin ainguh ïa U Trai. Bad ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew ngi dei ngi don hok ïa ka ban ainguh ïa U Trai. Namar ba ha ka por ba la wan ki missionary ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi, naduh ka snem 1813, lyngba ki missionary jong ka Serampore Mission. Bad hadien kata ba la wan da ka Welsh Mission ha ka snem 1841, ki la wan hapdeng jong ngi, ki la wan ban ai ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong ngi. Te lada ngan ïathuh ïa phi, la ym pat don ka census report jong kato ka snem. Namar ka census report katkum ka jingtip jong nga ka dang sdang ïa ka operation jong ka dang tang ka snem 1881, 82. Te ha kato ka snem 1813 ym pat don census. Hynrei ynda haba nga pule kiba bun ki kot kiba kdew ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ka dang dei ka jaitbynriew kaba shitroh. Lehse duna tang khyndiat na ka 2 lak ngut ngi dang don kum ka jaitbynriew ha kato ka por. Namar ha ka por kaba ngi ïoh independence, da kaba kheiñ lang na kita ki non-states bad ki Khasi states, ngi dang don tang kumba 4 lak tam. Mynta ngi dang don tang kumba 14 lak tam, 14 lak ngut ki nongshong shnong ba ïeit ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ha Dongri-Bhoi ki don tang kumba 2,82,000 tam. Ha East bad West Jaintia ki dang don tang kumba 3,90,000. Kheiñ kyllum lang, i dang dei i jaitbynriew iba shitroh. La ker sawdong ïa ngi da Bangladesh, ba ka jingbun briew ha Bangladesh ki long 20 klur. Ba la ker ïa ngi nangtei na ka Brahmaputra Valley bad ka Barak Valley, ka jingbun briew jong ki ka la long 330 lak, 3 klur 30 lak. Ngi long tang shitroh, hynrei ka jaitbynriew kaba shitroh pat, U Trai u la sei ïa ki nongïalap ban wallam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi sngew ban ainguh ïa U Trai. Ngi dei hok ban ainguh ïa U Trai. Ki missionary ki la wan ban shah shitom na ka bynta jong ngi. Bad haduh katno ngi la ïoh ïa ka jingshai. Bad ngi long kumne kumba ngi long mynta ym dei shuh da ka bor jong ngi, ka dei da ka jingisynei ka jong U Trai. Ki missionary jong ka Serampore Mission kim shym la sah slem hangne. Namar dang tang ha ka snem 1837, 38, ki la ïehnoh noh ïa ka jingtrei mission jong ki nangne. Bad ha ka snem 1841 pat la wan ki missionary jong ka Welsh Mission. Bad da ka jingwan jong ki pat ka la wan sat jingshai ïa ka ri ka jong ngi. Ba kata ka jingsat jingshai ka long ba dei ma ki kiba la pyllait ïa ngi na ka jingsah dum bym don ki dak thoh. Dei ma ki kiba la wallam ïa ngi ïa kata ka literature, ka thoh ka tar. Dei ma ki kiba la pyllait noh ïa ngi na kine kiba bun bah ki jingsniew jong ki jingïapher na kawei ka hima sha kawei pat ka hima, ban pynlong ktien pdeng tang da ka ktien Sohra, ha kaba ngi la lah ban ïasngewthuh ba ngi la wan long kumne kane ka por kum kawei ka ri, kawei ka jaitbynriew. Lada dei ba ngi kren la ki jong ki ktien Tnat ki jong ngi, ngin ïa long sohshnong, ngin ïa long nongwei. Hynrei da ka jingwan ka gospel ka la ai jingshai ïa ngi, ka dei hok kein ïa ngi ïa kaba ngin ainguh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Trai namar ki kam kiba phylla ba u la trei ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ym lah ban mutdur, ngan ïathuh ïa phi, ha ki por kiba mynshuwa ba ngi lah ban ïakynduh lang kumne na ki jaka kiba pher, na ki ktien Tnat kiba pher, bad na ki jinglong kiba pher. Hynrei ngi ainguh ïa U Trai ba ngi la ïoh ban ïakynduh kumne da ka jingïeit ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, ngi dei hok, ka dei hok kein ïa ngi ban ainguh ïa U Trai. Te mynta ba ngi wan kumne ha kane ka jingïaseng, te da dei ba phi sngap ïa kiba kum kine ki jingïathuh jong nga, te phin sa ong, ngi la ju ïasngew te ïa kine. Ngi la pule na ki kot ki sla ruh, te ngi la tip, kine ki jingtip kim shym long thymmai. Te namar ba ka long kumta, nga kwah ban jubab ïa ka jingkylli, ka mut aïu haba ong ainguh. Nga tip ba naduh ba ngi rung ïa ka jingïaseng, ki jingduwai jong ngi 99% ha kaba sdang ngi ong ainguh ïa me A Trai. Ngi ong pule sdang, da dei ban pule sdang, da dei ban duwai, ngi ong ngi ainguh ïa me Trai. Ki nongrwai, ynda ba ki rwai ruh, ki ong ngi ainguh ïa me A Trai. Te mynta kaba kum kane ka jingïaseng assembly kaba 114, nga kwah ban buh ïa ka jingkylli bad ban ai ïa ka jubab. Ka mut aïu sha kane ka kyntien to ainguh? Ka kit ïa ka jingmut aïu? To ainguh ïa U Trai. Kumba lai bad saw tylli ki jingmut jong ka ngan pule kumne. Ka jingmut kaba nyngkong man ba ngi ong to ainguh ïa U Trai. Ka jingmut kaba nyngkong ka long sait bad pynkhuid pat ïa lade. Kaba ar pat, to pynthymmai pat ïa lade. Kaba lai, to pynïoh pat ïa ka burom kaba la jah noh. Bad kaba saw pat ka long, jied, jied, jied noh mynta. Jied bad jied mynta, hangne bad mynta. Ka jingmut kaba nyngkong da kaba ong to ainguh ïa U Trai ka long, ale to sait bad pynkhuid noh ïa lade. Phai bad nga na ka Salm kaba 51, bad na ka dkhot kaba 2 ka ong kumne: To sait khuid ïa nga na ki jingleh bymhok jong nga, bad to pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. To ngin sait, to ngin pynkhuid. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba katne phi i ba nga la rangbah, shñiuh ruh ym don shuh. Kiba dang sah ruh kine ki shñiuh ki la kylla lieh. Ki bniat ruh kine ki la hap. La sti ka met ka phad. La wan sa ka jingshitom. Ngam tip sa tang katno ba nga dang sah ha kane ka pyrthei. Te nga la ïoh ban pule ha Serampore College naduh 8 tarik u bnai October jong ka snem 1974. Ynda ba nga la leit ha Serampore College, nga la ïakynduh ïa ki paralok Khasi kiban la poi ka sngi Sunday, ki la ïalam ïa nga sha kata ka ïing mane Union Chapel ba ka don ka jingïaseng Khasi. Ynda nga la poi hangta ngi la ïakynduh ïa ki officer, kynthei shynrang bad kiwei kiwei de kiba don bad ba sah ha Calcutta. Nga la ïakynduh ïa uwei ba uta u dei u IAS officer. Bad hadien ba u la ïakynduh ïa ngi la ngi long tang ki student ruh, u don ka dohnud kaba bha, u ong wan kai ha ïing jong ngi. Ynda ba ngi la leit kai ha ïing jong u, namar ba sha Calcutta ka long kaba shit, kaba khluit kumba long shapoh Jasir, sha Sohlap Shathi. Te u la tyrwa ïa ngi ka umsoh, u la ai ïa ngi ka sha, u la ai ruh ïa ka um ba ngin dih. Uwei u paralok uba dih ïa ka um da ka klat ba ai na uta u IAS officer, u pyrshang ban peit ïa ka um la ka khuid ne em. Te uta u IAS officer u ong, kam lei lei ka dei ka um kaba khuid. Te hangta u sa ïathuh khana. U ong, nga don hangne u nongtrei ïing uba la trei la bun bun tylli ki snem. Ha u ngi shaniah ïa ka shet, ïa ka tiew, ïa ka khring bad kaba leit ïew leit han. Dei ma u ba pynbiang. Hadien ba u la sah la kumba 3 snem, 4 snem, te ka la dei pat ka por ïa u ba u kwah ban leit sha ïing. Te u ong, saheb, nga kwah ban leit ïing. U ong, yn jah katno sngi? U ong, lehse kumba la 4 sngi, 5 sngi. U ong, to khie leit, men ïakynduh ïa i mei i pa. Bad men wan biang em? U ong, ngan wan biang. Te shuwa ba un mih nangta u la pynbiang lut na dong sha dong. U la buh ïa ka um kaba u la shet. Ha kato ka por ym pat don kine ki filter. Shu shet ïa ka um ha ka ïing jong officer. Ma ngi kiba pule ha Serampore pat ngi dih beit na ka kor. Kata ka jia snem 74, ban khuid ka um ha kata ka por. Te ynda haba uta u nongtrei u la leit sha la ïing, te ki peit ïa uta u ketli ba buh ïa ka um kaba la shet. Are u la pyndap da ka um kaba khuid kaba u la dep shet. Ïa ka um kaba la dep shet ki ong ka um kaba khuid. Te ïa kata ka ïing la ïathuh ba ki la ïa dih nangta. I lok jong u ruh i la ïa theh um nangta ban dih man ba dep bam. Teng teng shiteng miet ruh ba sdang um hap dih nangta. Te ki khun ki kti ruh ki la ïa dih nangta. Kaba phylla ka long wat hadien lai sngi ba ki la ïa dih ïa kata ka um kaba la dei ban lut. Hynrei ka jingkhia jong uta u ketli pat ka jan long kumjuh kumba da um. Khia. Ynda haba khia kumta uta u IAS officer u ong, ngam hun shuh, nga la peit bniah ïa uta u ketli. Bad ynda u la peit bniah, u lap ba ha trai jong u ketli ka la lang ka jaboh, ka dew pyrtha na ka um khuid kaba la theh bad ba la ïai theh. Ka um khuid kaba ha trai pat ka dei ka dew pyrtha. To pynkhuid, to sait, ong ka ktien ka jong U Trai. Ka jingmut ainguh ka long, to sait, to pynkhuid. Pynkhuid noh, la ngi la theh ïa ka um kaba khuid, kane kajuh ka um khuid kan ka pynlang ïa kane ka jaboh kaba long ka dew pyrtha, ka haduh u ketli u la kylla khia. Don bun ki balang ha kine ki sngi kiba mynta. Bad ngi kum ki nongïakit ïa ka kam ka jong U Trai, ki para bangeit ba ïeit, ngi la khia. Ym namar ba ka dak ka um khuid. Ne ka um khuid kaba la tuid sha ngi, ka la leit ryngkat lem bad u khlieh jong ka dew pyrtha. Ka dew pyrtha ka la lang. Pynkhuid, pynkhuid. Ki jinghikai ki jong une u set ki long kiba eh. To kylla kaba mut, to phla noh ïa ki pop jong phi. Leit siew noh ïa kaba shim bym dei. Kiar noh na ka thok na ka lamler. Kiar noh na ka phlang duman. Leit pynphai noh ïa kita kiba phi la shim. Ïehnoh noh ïa kine ki jingmlien kiba sniew. Ka dih kiad, ka dih bhang, ka ïashoh, ka ïatuh, ka ïalong nongshun. Haduh katno ka long ka jingkhot ïa ngi. Mano mano na pdeng jong ngi ba ong, ainguh ïa U Trai, to ngin pynkhuid noh ïa lade. Lehse ka jingkhia kaba khia ha ngi, ngi i kum ka jingkhia kaba kynja mynsiem. Pynban ka dei ka jaboh kaba la lang na ka um khuid. Pynkhuid, pynkhuid, pynkhuid. Kaba ar, pynthymmai pat ïa lade. Na ka Salm kaba 51 bad ka dkhot kaba 10 ka ong kumne. To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A U Blei. Bad to pynthymmai ïa ka mynsiem jong nga kaba bat hapoh jong nga. To pynthymmai ïa ka mynsiem jong nga. Man ba ngi ong, a ngi ainguh ïa me A Trai, ngi pynthymmai ïa lade. Namar ka jingim ka jong ngi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ka ïatyllun, ka ïakyrsum, ka don ka jaboh, ka don ka jingbit tngit, ka don ka jingbym ka jingsma ïa u khong, kaba kum kata te ngi donkam kein ban pynthymmai ïa lade. Bad ka long kaba ma lada ngi ngim pynthymmai ïa lade. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ha ka jingïadei bad u Simson. Hadien ba ki khun Israel, ki Jiw, ki la dawa na u Samuel lyngdoh ban ong ngi donkam syiem. Ynda haba U Blei u la ïohsngew ba ki khun Israel ki dawa syiem, u la mong ka dohnud. U Blei um kwah ban don syiem. Namar lada dei ba don syiem ka dei tang namar ban shu ïa pyrthuh vote lem, kumba don ki nong Kanaan, kumba don ki nong Egypt, kumba don ki nong Assyria, kumba don ki nong Babilon, ban shu ïa pyrthuh vote. Hynrei namar ba ka jingban, ba ka jingïai ban, ka jingdawa, ba ka jingïai dawa na ka liang jong u paid nongshong shnong ba ngi donkam syiem. Ha kaba khatduh, U Blei u pynjem tuid ïa lade. Ngi nga da pyrkhat ïa ka dohnud ka jong U Blei jong ngi. Ka pang ka dohnud jong ngi. Namar ynda ngi la kwah eh, ynda ngi la pan palat ïa ka bym dei ban pan, U Blei jong ngi u kohnguh, u ai syiem. Bad ynda u la bthah ïa u Samuel ha ka jingïadei bad u Saul, u la kdew ïa kata ka jingkdew ba u la long u briew ba kyrpang, u samla uba dei hok ban kit ïa ka kyrdan syiem. Bad u Samuel u la shim na i tyndong ryngkat lem bad ka umphniang, u la pynsleh syiem ïa u Saul. U Saul la kylla long u syiem uba nyngkong ha ka ri Israel. Bad la tip ïa kata ka ri Israel ba ka dei tang kawei ka ri, kawei ka hima, bad kawei ka jaitbynriew. Une u syiem Saul u la synshar. Namar ba u tip ba u dei U Blei uba la pynkyntang ïa u lyngba u Samuel. U la im ka jingim kaba sheptieng ïa U Blei. Namar u la ïoh ïa ka jingpynsleh ka jong U Blei. Ynda haba u ïaleh thma bad ki Philistia u jop, bad ki Ammon u jop. U ïaleh thma bad ki Philistia u jop. Hadien pat ynda u la ïohi ba kaei kaei kaba u leh ka la long ka la manbha, u la sdang ban phai lyndet na U Trai. U la klet noh ïa U Blei. U la ai nam ïa lade ba dei ma nga uba la lah ban jop thma. Dei ma nga uba don ka jingstad ban synshar bad ban peit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ynda kaba u la leh kumta, U Blei u la sdang ban kynriah noh na u Saul. Bad ynda ba U Blei u la kynriah, man ba u ïaleh thma u shu shah rem. Hapdeng kane ka jingshah rem ruh ngan ïathuh ïa phi, um shym la pynthymmai ïa lade, u ïaid shi ïaid, ïaid shi ïaid. Bad kaba sngewsih ka long ba kawei na ki kam ki jong u Saul la kaba u shim kum u syiem ha ka ri Israel ka long ban pynduh ïa kata ka jingïakñia byrtong, ka witchcraft. Hynrei ki sngi kiba khatduh ha ka jaka ban pynthymmai ïa lade bad U Blei, u leit wad pynban ïa ka briew ka nongkren byrtong ha kawei ka shnong. Bad ynda kaba u la leit ryngkat lem ha kata ka briew, u la buhrieh ïa lade, u la ong ïa kata ka briew ka nongkren byrtong, u ong, ko ka briew, to pynmih ïa ka dur ka jong une u lyngdoh uba la ïap noh, ka mut u lyngdoh u Samuel. Ba kata ka briew ynda ba ka la wad ka la ïohi ïa kata ka syrngiew ka jong u Samuel, ka da duh ka la pyrta da ka jingtieng kaba khraw ba da ïohi ïa kata. Bad u Saul u la sngewthuh ba kata ka dei kaba u ïohi ïa ka syrngiew ka jong u Samuel. Hadien nangta u leit ban ïaleh thma, ki la beh thong ki Philistia. Bad ha ka shithi ha ka kitab kaba nyngkong ka jong u Samuel, ka lynnong kaba 31 ka ïathuh ïa ngi ïa kata. Ba kata ka jingïathuh ka long ba u Saul la kaba khatduh, ynda kaba u rah ïa kane ka talwar, ïa kane ka waitlam ban ïaleh thma, u don u nongap hajan u ong, sim, tynrah noh ïa nga da kane ka waitlam. La kiew uta u nongbud ïa u Saul. U Saul ynda u tip ba un sa ngat ki kti jong ki Philistia, u la pynïeng ïa ka waitlam ba u la ngat ïa lade hangta, u la ïap. Ba lada don kano kano ka khana ban ong ba la thang ïa ki khun Israel, khlem pep ka jingïathuh khana, ïa ka kmet ka jong u Saul la shu thang noh. Ka daw ba long kumta ka long u khlem pynthymmai ïa lade. Tur la ka tur, khlem kylla kaba mut suk, khlem ïa pan map, khlem ïa suk ïa saiñ. Tur la ka tur ka long kaba ma. Ba ka jingma ka long ha ka jingïadei, ka jingjia kaba jia u Saul ka long ba ha kaba khatduh u Saul u sah sa tang ka pansngiat. U la duh ïa ka jingpynsleh. Ka anointment kam don shuh, ka don sa tang ka pansngiat. To pynthymmai ïa lade. Pynthymmai ïa lade. Ïa ngi mynta ngi kit sa tang ïa ka pansngiat. Ka jingpynsleh kam don shuh. To ngin pynïoh ïa ka jingpynsleh. Ïa kito pat kiba la kylla kaba mut, kiba pynthymmai ïa lade, katno ka long ka burom ïa U Trai ba kin ïoh ïa ka burom ka jong U Trai. Kane ka jia ha u Elijah. U Elijah u dei uwei na ki nongïalap, uwei na ki nongïathuhlypa bakhraw. Ba la thoh ha ka jingïadei bad u Elijah na ka kitab Ki Syiem kaba nyngkong, na ka lynnong kaba 17, ba ngi 11 haduh 7. Hangne la ïathuh ba U Blei u la kren ha u Elijah ha ka por u syiem Ahab bad ka Jezebel. U ong, kan ym don um jer, kan ym don slap, kan ym don um shuh ha ka ri. Ïa kata ka jingong jong u ka la long ka jingong kaba da ka bor, kat haduh ba ka la wan shisha kata ka jingrang tyrkhong. Ym don um jer, ym don slap shuh ha ka ri. Te U Blei u la hukum ïa u Elijah. U ong, ko Elijah, khie leit me harud jong ka wah Kerith, kaba dei ka tnuk jong ka ri ka wah Jordan. Khie leit ha ka wah Kerith bad shong hangta. U Elijah u la shu kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei. U la mih na kata ka jaka kaba u shong ha kata ka ri ryngkat lem bad u syiem Ahab bad ka Jezebel. U la leit harud jong ka wah Kerith. Ynda u la poi hangta, ki tli ruh ym don, ki khiew ki pliang ban siat ym don, la shu leit thylli kumto. La shu da ïa u tang da ka suiñ bneng, ym don jingker bad jingda. Te U Blei pat u la phah ïa u, khie leit harud ka wah Kerith. U la phah ïa ki tyngab. Bad kine ki tyngab ki la wanrah kpu bad doh, mynstep bad janmiet. Kine ki kpu bad ki doh ba wanrah ki tyngab ki la long kiba dap doh bha. Kat haduh ba u Elijah ynda u la bam ïa u kpu, ba u la bam ïa kine ki doh, ka la pynkdang shikatdei eh ïa u, ba u la hiar keiñ ha wah ban dih ïa ka um na ka ri kaba la tyrkhong. Te hadien pat ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka wah Kerith ka la rngat noh. Ka wah Kerith ka la rngat noh nangta. Ka jaka kaba U Blei u la phah ïa u Elijah ban ong, khie leit harud ka wah Kerith namar ka don ka um. La ym sngewthuh thikna na ka ktien ka jong U Blei. Nga lap da ka jingpuson kaba jar jar jong nga ïa kane ka jinglong. Ka daw ba ka wah Kerith ka rngat noh ka long ba ka la don ka por kaba u Elijah kat u nongïathuhlypa jong U Blei, u nongïathuhlypa, uwei na ki nongïathuhlypa kiba khraw. Suki suki ynda haba u la ïoh ïa kine ki kpu kiba bang kiba thiang ba wanrah ki tyngab, bad ba la ïoh ban mad ïa ka doh kaba la set nangno re, khlem pep set ha bneng, ba la wan pynhap ha u Elijah. Te u Elijah pat ha ka jaka, la dei ka por mynstep, ha ka jaka ba un duwai un kynmaw ïa U Blei, u kynmaw noh ïa ki tyngab te. Lano kin wan ban pynhap ïa ki kpu? Lano ba kin pynhap ïa ka doh? ban ïoh ba bun ban tngen. Ha ki por kiba kordor eh, u kynmaw sa tang ïa kine kiba wanrah ïa ki kpu bad ïa ki doh, bad kaba mih nangta ka rngat ka wah kharit. Para bangeit ba ïeit eh, ban thymmai pat ïa lade da kaba ngi phai pat sa shisien sha U Blei da ka jingkylla kaba mut, da ka jingpan map na U Blei, da ka jingsiew noh ïa ka mynsiem bymdei, da ka lynti kaba hok, kaba khuid, kaba shisha. Ai nguh ïa U Trai. Man ba ngi ong ai nguh, to tim ngi pynkhuid ïa lade bad ngi pynthymmai pat ïa lade. Kaba lai, pynïoh pat. Ban pynïoh pat ïa ka burom ka long kaba dei haduh katta katta. Te ka ktien ka jong U Blei na ka kitab u Daniel ka lynnong kaba 2, ki dkhot kiba nyngkong ter ter, ka ïathuh ïa ngi ha ka jingïadei bad u syiem Nebukhadnesar. Une u syiem Nebukhadnesar, une u syiem uba khraw jinglong, uba la leh bha ïa ki khun Israel haduh katta katta. Hadien ba u la ring mraw ïa ki, u la ïalam sha ri Babilon, u la jied ïa ki briew kiba kynsai kum u Daniel, Shadrak, Meshak bad Abednego, ba u la phah shong skul ïa ki da kaba ai ïa ka scholarship na ka sorkar. Kine ruh ki la leit shong skul na ka skul ka jong u Nebukhadnesar. Te namar ba u ïeit eh ïa ki, u don ka jingleh bha ïa ki, ha jaka un pynïashong khleh lang ïa ki bad ki khun Israel, hynrei u buh ïa ki ba kin shong kyrpang. U dang ai lad ïa ki ba kin mane ïa U Blei Jehobah. Dang ai lad ïa ki ba kin rwai ïa ki jingrwai jong ka Seion. U dang kyrkhu ruh ïa ki, katto haduh katno ki tymmen bad ki tngen. Na kane ka lynnong kaba 2 jong ka kitab u Daniel, ka ïathuh ba shisien na kawei ka miet, une u syiem pat sha u la thiah. Ba ka jingïathiah kaba bang kaba thiang u la ïoh ïa kata ka jingphohsniew. Teng teng ka la pyntieng, ka la pynsmit, ka la pynshyrkhei ïa u ba u ïohi ïa kata ka jingphohsniew. Ha kajuh ka por pat ka pynkmen, ka pyntngen ïa u. Hapdeng kaba kum kata ka por jong ka jingïathiah bad ka jingphohsniew, u kyndit noh na kaba thiah. Mar ïa kyndit na kaba thiah, ka jah noh kata ka jingphohsniew. Te ynda la shai mynstep, u la phah khot ïa kine ki nongkren byrtong, ïa kine ki riewstad bad ki Khaldi. Kine kita ki briew kiba tip, kiba nang, kiba stad, kiba shemphang ba lah ban batai ïa ki jingïathuh, ki jingïathuh jong ki, ïa kino kino ki jingphohsniew bad ki jingïohi paw. U la ong ha ki, nga don ka jingphohsniew, te nga kwah ïa phi ba phin ïathuh ïa nga. Ba kata ka long ba mynta mynmiet nga la phohsniew ïa ka jingphohsniew kaba i shyrkhei, kaba i triem, kaba i tieng, hynrei kaba itynnad bad kaba pynkmen ïa ka dohnud jong nga. Ynda haba ka la kyndit ka la jah noh. Ïathuh ïa nga, nga phohsniew aïu? Te la kyrngah khlieh kine ki nongbatai, ki ong, ko Syiem Kynrad, ïathuh ïa ngi ïa ka jingphohsniew jong me. Te ngin sa batai ïa kata. Ba ngin ïathuh ïa kata te kam long. Na ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba 5, ka jubab ka jong u Nebukhadnesar ka long ba ka la jah noh. Pynïoh pat. Ka la jah noh. Para bangeit ba ïeit eh, man ba ngi ong ai nguh, ïoh don kano kano kaba la jah noh, to ngin wad ïa kata. Wad ïa kata. Wad naduh ka dohnud bad ka mynsiem baroh. U Blei un isynei bad U Blei un don ryngkat lem bad phi. Ngi wan mynta hangne, kane ka dei ka shnong Mawsahew. Bad u nongpynbna u la ïathuh ba kane ka don la ka jong ka ilaka. Don la u jong u sordar ba pynïaid ïa kane ka hima, ka ilaka, la ki lah ban don tang shi shnong kumba long ka Sinai. Lane ki don ar shnong ruh ki ïoh ïa kajuh ka kyrdan. Kito kiba ïoh ïa ka kyrdan ilaka, la ñiew marryngkat lem ïa ki kum ki hima kiba heh. Te la kine ki don ka jingïapher na ka liang ka jingsynshar. Hynrei ka jingïadei bad ka jingïalong shitylli ryngkat lem bad ka district Shella, ki ïalong lang hapoh ka hima Shella, hapoh ka district Shella, kumba long ha ka balang ka jong U Blei. Ki Shella, nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka dei kawei na ki jaitbynriew ha ka ri ka jong ngi kaba nga la pynlut por ban pule ban wad naduh ba nga la poi hangne ha Shella ha u bnai June jong ka snem 1974. Nga la pynlut ban pule ki kot ki sla bad kham bun ki dei ki nongthoh kot kiba stad kiba nangne na Shella hi. Te ki ïathuh ïa kane ka jingïathuh ha ka jingïadei bati ba ka tynrai jong ki Shella ka dei na kata ka jaka shatai shajan sha thaiñ Cambodia, Kampuchea ba ong mynta, na kata ka shnong Angkor Wat. Ka Angkor Wat nga la ïohi lyngba ki dur, ngam shym pat poi ïa lade. Te ki don ki jingtei kiba pawnam bha naduh ki por kiba mynbarim. Ka don ruh sa kawei ka shnong ba marjan, ka kyrteng te kyrteng Angkor, hynrei ki ong ka Angkor Thom. Te ym dei na Angkor Thom ba ki mih ki Shella, ki mih nangta na Angkor Wat. Te na Angkor Wat la ïathuh ba ki la ïaid lynti, bad ynda ba ki la mih nangto ka jingïaid lynti, ki la leit ban shong shnong nyngkong ha kata ka ri, kata ka jaka ka hima ba ki ong ka Hima Shylla. Nga la pyrshang ban check na ki map kiba rim ïa kata ka Hima Shylla, nga khlem lap. Hynrei la ïathuh ba ki la ïashong shipor hangto. Te nangto ba ki la mih ba ki la wan ban shong ha Jaintiapur. Ha Jaintiapur ka don ka ïew ka hat, ki la mut ban shong slem hangto. Te na ka daw jong ka jingbym sngewjuh sngewjem ka shong ka sah hangto, ki la dei ban mih bad ban phet noh shaphang shatei lam mihngi. Ynda ba la poi shatei shaphang shatei lam mihngi, ka dei noh ka jaka jong ki Dimasa ba ki la leit ban shong ha kata ka shnong ki ong ka Batuwa. Sumar sha kito ki thaiñ Haflong, North Cachar Hills sha kito. Ynda ba la shong hangto, kine ki Dimasa pat ki la don ka jingsngewbit ïa kine ki Shella. Te ki Shella bapli nangto ki la mih ha ka jingïaid ïaid jong ki, ki la poi sha ki bynta jong ka Ri Lum Jaiñtia ba hap mynta sumar ha u Dolloi jong ka Shangpung. Te ynda la poi hangto ki la pyrshang ban kylli na ki nongsynshar shnong, la long ne em ïa ki ban shong ban sah hangto. Te la ïathuh ba ki la ong beit da ka kyntien kaba shai, ym beit. Te ki la phet noh nangto, ki la wan sha ki bynta jong ka Mawryngkneng. Ynda la poi ha Mawryngkneng te ki la leit ban ïakynduh ïa u nongsynshar uba dei u syiem bad ka dorbar jong ka Hima Khyrim, lane don ba ong ka Hima Shillong. Ynda ba la leit ban ïakynduh ïa ki ban pan jingbit, la ai jingbit ne em ïa ki ban sah hapoh ka hima jong ki. Te la ïathuh ba ki la ïoh ïa ka khubor kaba bha, ba la pdiang sngewbha ïa ki Shella ban shong ban sah hapoh ka Hima Khyrim. La leit kdew ïa ka jaka ban shong ba kata ka dei ha ki ranab jong u Lum Shillong, ha ka jaka ba la pynithuh mynta ba ka don kata ka Doordarshan Kendra. Te ki la shong la sah hangto. Hangto ki la juh ki la jem bad ka jingbha jong u syiem bad ka dorbar ka Hima Khyrim ka long ba ki la kdup ïa kine ki Shella bad ki la plie lad ruh ïa ki ba ki lah ban ïa mane lem ïa uta u Lei Shillong. Suki suki pat na kata ka jingïakynduh ka jingïasem, katba kine ki trai shnong jong ka Hima Khyrim, man ba ki kñia ïa u Lei Shillong, ki rah da u blang, ki rah da ka syiar, ki rah da ki pylleng, bad kumta ban kñia ainguh ïa u Lei Shillong. Te suki suki pat ki lap kine ki trai shnong ba uta u Lei Shillong pat u la leh bha ïa ki Shella, u la kham kyrkhu ïa ki. Ynda ba ki la wad kaei ka daw barieh ba ki Shella ki leh ka naduh ba ka dohnud ka jong u Lei Shillong ka la phai noh sha ki. Ka dei namar ba katba ki trai shnong ki rah da u blang, ki rah da ka syiar, ki rah da ki pylleng ban kñia ainguh ïa u Lei Shillong, ki Shella pat ki leit ai da ka ksiar. Te wat U Blei ruh hap ban kyrngah khlieh, hap ban phai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u sha ki Shella kine kiba ai da ka ksiar. Bad ynda ba la ai da ka ksiar kumta, suki suki ynda ba ki Shella ki sngewthuh ba ka don ka jingud jingkhñium na u khun u hajar jong ka hima, jong ka dong ka thaiñ, te la ïathuh ba ki la mih noh nangto. Khlem don ba beh ïa ki, ki la mih. Bad ha ka jingïaid lynti jong ki, ynda ki poi ha kato ka jaka kaba don ka Saint Anthony's College mynta, kaba ha Shillong ki ong ka Wah Pomdngin, ynda haba la poi hangto la ïathuh ba ki don kita ki briew ki la beh nadien. Bad ynda poi hangto ïa uto u nongïalam uba long kum u kynja kapten, u kynja sandi, Te ïa uta uba long nongïalam jong ki kynhun sela ba la poi hangto, la ïathuh ba ki la beh beit beit ïa uta u nongïalam bad ki la pom im im ïa u. Ynda ba la ïap kumta uta u nongïalam, bad ynda haba la pyndep ïa kaba ïa tep ïa thang malung mala kumto, te ki sela shuwa ba kin mih noh nangto naba ong wap wap pong bngin, te kin mih noh da kaba bynthiew lai sien. Put, put, put. Bynthiew, bynthiew noh hangto. Katba ki nongsor nongshillong shatei ki ong ka wap pong bngin, ha ki sela ki ong ka wap pong im im. Shu pom im im bapli ki sela kiba lui lui kiba ïaid da ka jingstad ka jingïaid lynti jong ki. Te nangto ki ïa leit shaphang shatei, te la poi hajan Umshing Mawkynroh shato, te ki la shong noh hangto, te ki la ïa rep la ïa riang hangto, te ka la roi ka rep ka riang jong ki. Te ynda ba ïakynduh bad ki briew hangto, ka don tang ka jingbym ïasngewthuh hapdeng ki ktien bad ki kam, te la ïathuh hangto ba ki la pam biang ïa ki sela. Ba la khot ïa kato ka jaka ba don ka NEHU mynta, ki ong ka pam sela. Te nangto pat ki sa wan ter ter haduh ba la poi hangne ha ka jaka ba ki shong ki sah kumne. La ïathuh ba ki la sdang ban kyntur shaduh shatai sha ka jaka them jong ka ri Bangla. Hangto pat ynda ba la wan kine ki nongïalam jong ka niam Musulman, u Mir Jumla bad kiwei kiwei ki la wan ban attack ïa ki sela, te ki sela pat ki sa retreat, ka mut ki phai noh shadien khyndiat, ki sa shong kine ki ranam, bad ki sa ïoh ban tei ki shnong ki ïing ki sem ki jong ki, bad ynda ba la poi shane, kata ka jingjia ba ki shong hangne, ba dei hangne ba ki la lah ban tei ïa ka burom. Ba kata ka long ka jingsynshar shnong kaba dei ka democracy ba lah ban pynïasyriem la kum kata ka republic jong ki Greek mynhyndai. Hato kam dei kumta ka sela confederacy, ka nam ka burom, ka nam kaba don hangta? Hato ym dei na phi ba la seng ïa ki shnong ki thaw kiba bit kiba biang na ka bynta ki nongshong shnong? Hato ym dei na phi ba la ïoh ban tei ïa kine ki ïew ki hat kum ka hat Phali bad kiwei kiwei de ki hat kiba khraw? Ka la roi ka spah. Kat haduh mano mano na ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi, ynda poi ha ka duk ka jynjar ki ong leit beit sha shala. Namar ha shala ka don tang ka kam, kam don ka jingkyrduh kam. Ki briew ki riewspah, ki ïaroi ki ïaman. Hato ym dei ha ri shala ba ki la ïoh ban, ym dei ki shala kiba la ïoh ban control wat ïa kane ka ïew kaba ki khot ka Pangduwa, kane kawei na ki international market jong ki Khasi ki jong ngi? Ki nongshong shnong hangto ki dei ki shala, ki kren da ka ktien shala, ki briew ruh ki dei ki shala. Hato ym dei hapdeng jong phi ba ka por ba wan u missionary na Serampore, u Reverend Krishna Chandra Paul, u ïakynduh ïa ki shala? Ba namar ba ïakynduh ïa ki shala, dei hapdeng nangto ba u la kut jingmut ban long u nongïalam ban pynwan ïa ka Bible, ïa ka New Testament sha ka ktien Khasi, da kaba pyndonkam da ka ktien shala. Ka New Testament kaba nyngkong duh ka dei ka New Testament kaba ka ktien shala. Hato ym dei hangto ba la pynbaptis ki arngut ki rangbah Khasi, u Duwan bad u Anna? Katkum ka jingsngewthuh jong nga kito ruh kin dei ki shala. Ynda ba la wan sha ka Serampore, sha ka Welsh Mission, ka Welsh Mission pat ka la ïoh ban tei ïa kine ki skul, LP school sha shala. Bad kawei na ki LP school pat, ki nongpynïaid jong ka Welsh Mission ki la phah ïa ka Nabon Sawyan, bad ka la kylla long ka nonghikai, ka head teacher kaba nyngkong duh na ki kynthei Khasi ban ïoh ban bat ïa kata ka nam bad ka burom. Hato ym dei ha shala? Hato ym dei ha shala ba hadien ki snem, hadien ba ki la ïohi ka don ka kynja jingud na pdeng ki nongïalam hapoh ka hima shala, balei shu dap tang kine ki LP school, ki school step ki ong ha kata ka por? Balei shu dap tang kine ki LP school, ym don kiwei kiwei ki school kiba kham heh? Nga shu antad de ki bynta kiba hadien ka snem 1870 ei ei, ba shala da ka shnong da ka hima ki la ïoh ban tei ïa ka high school, bad ka la kylla long ka high school kaba nyngkong duh ha ka ri jong ngi. Hato ym dei ha shala? Hato ym dei nga sa lah ba la mih kine ki simpah simsong kum u Reverend J.J.M. Nichols Roy, kum u Professor R.R. Thomas, bad kiwei kiwei na ki khlur jong ka Calcutta University, bad kiwei kiwei ki jingjia kiba phylla. Ha kane ka juk kaba mynta pat, ïoh phi ngat noh kum u syiem Nebukhadnessar ban ong ngi la phohsniew bad ka la jah noh. Pynïoh pat ïa kane. Pynïoh pat da ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Pynïoh pat da ka lynti jong ka jingpynthymmai ïalade. Bad man ba phi ong ainguh, ainguh ïa U Trai ban pynïoh pat ïa ka. U nongkren ha ka jingïaseng kaba la dep u la ïathuh ïa kata ka burom jong ka balang ka jong U Blei ha ka jingkhuid, ha ka jingïaieit, ha ka jingïalong kawei. Shisha, lehse lada don kano kano ka mynsiem ïeit kaba ki nongwei nongar na ka hima shala ki mad, dei ki para bangeit ba ïeit eh, ba man ba ki wan na ka jingïaseng ïalap ba ju pynbeit uto u Saheb Joy ha Pali, la ïathuh ba ki la wan kiba la dong sepngi na shatei na shatai, nangno ki wan sha ka jingïaseng. Mano ba la leh bha ïa kine ki nongwei ki bym don ka riam ka beit kaba itynnad, ka met jong ki ka la sma, teng teng ki phong ryngkat lem bad ki juti canvas jong ki, phi dang shah ïa ki ba kin rung ha ki ïing jong ki. Ani, ha ki ïing jong phi phi shah. Nalakata phi pynbiang sa ïa ka bam ka sa, ka sha ka dud ban ïoh ïa ka jingïaseng. Phi la long ki briew kiba phylla, phi la pdiang ïa ki nongwei ki nongar. Pynïoh pat ïa kata, pynïoh pat ïa kata, pynïoh pat ha kane ka juk kaba mynta. Man ba ong ainguh ïa U Blei, pynïoh pat ïa ka mynsiem jong ka jingïeit, pynïoh pat ïa ka hok ka jingkhuid bad ka jingshisha. Ha ka balang ka jong U Blei ngan ïathuh ïa phi, dei ka balang kawei na ki kynhun balang kiba ngi ju ïohi ba ka don kata ka kam bah. Haba duwai kiba pang kiba pang ki thiah, haba wallam kiba shong ksuid tang shu duwai shong ksuid ki ksuid ki phet, ki kam bah ki jia ka balang ka jong U Blei. Bad na ka jingshem jong nga naduh na sir naduh kata ka shnong Umlane, ha kaba u don uto uba khlaiñ, uta u dei uba khlaiñ nongrim, uba shu ïoh ka jingbukti ka jong u Bah Joy mynba u ïalap ha Ïawmusiang nangta u Muknor. Te u la leit kylla kaba mut u Bah Joy, um pat tip ïa ka Baibl, um pat nang ban duwai, u shu nang ban duwai teng teng u duwai ïa ka kyrteng ka jong u Bah Joy. Hynrei ynda la poi sha Umlane, ki don ki briew kiba la mad ha ka jingshah pup bseiñ, ki don ki briew kiba la pang atop, ki don ki briew kiba la shong ki ksuid. U tang duwai mo, u khlem nang ban duwai. Hynrei ka don ka jingpynsleh haduh katno ki la ïoh khiah ba ka roi ka balang Sohmynting ruh ngan ïathuh ïa phi, ka dei na ki kam bah. Hapdeng jong phi kiba hapoh ka district Shella, balei sah sah tang san ïing ym kiew? Ka long dei namar ba ngi mynta ngi la nang ban ïa pyrthuh da ki nia, ki nia kim donkam shuh ha Shella. Ki donkam ïa ka kam bah, ki donkam ïa ka jingpynkhiah. Duwai jur, pynïoh pat, pynïoh pat ïa kane, pynïoh pat. Kumba u Nebukhadnessar u ong, kaba khatduh, jied phi ïa kane ka sngi. Jied ha kane ka sngi. Man ba ngi ong ainguh, ngin jied ha kane ka sngi. Bad kane ka challenge ka wan na uta u riewblei jong ka Testament kaba rim, uba ka kyrteng jong u ka long u Joshua. U Joshua u dei uta u nongmih bujli ha ka jaka ka jong u Moses. Ynda haba u Moses u la ïalam ryngkat lem bad u Aaron, ki la ïalam ïa ki khun Israel na ri Egypt. Bad ynda haba ki poi ha kata ka jaka hajan jong uta u lum Nebo, hangta u Moses u la dei ban ai noh ïa kane ka barandi ha u Joshua. Bad u Moses u sa kut noh tang hangta bad ban pyndep ïa kata ka jingïaid lynti haduh kata ka ri jong ka jingkular ka ri Kanaan, dei u Joshua. Une u la ïalam ïa ki khun Israel ba ïeit eh. Bad ynda ba la poi ka ri Kanaan, u la kmen namar ki la ïoh ban tei ïa kine ki kynja jingtei, ki kynja amphictyony, ki ong ki kynja temple kiba rit. Bad hangta ki la long ki synagogue hadien. Hangta la ïoh ban mane ïa U Blei ba im bad ba shisha. Namar ki la ïoh ïa ka jinglaitluid. U la kmen shikatdei eh ban lum ïa u paidbah jong ki khun Israel. Te hadien hadien pat u ïohi ka don ka jingpher hapdeng jong ki. Bad haba ka don ka jingpher, u Joshua u khot lang ïa ki. Bad na ka kitab u Joshua, na ka lynnong kaba 12, bad kata ka long na ka lynnong kaba 24, bad ka dkhot kaba 14, la khot ïa ka jingïalang, u buh ïa kane ka kyntien. Mynta namar kata to sheptieng ïa U Trai, bad to shakri ïa u ha ka jingjanai bad ha ka jingshisha. Bad to ïehnoh noh ïa kita ki blei kiba ki kpa jong phi ki la ïa shakri sha shiliang kata ka wah bad ha Ijip. Bad to shakri phi ïa U Trai. Ba lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Ïa kita kiba ki kpa jong phi ki la ïa shakri kiba don sha shiliang kata ka wah, lane ïa kita ki blei ki Amor kiba phi shong ha ka ri jong ki. Hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kane ka dei ka challenge ïa u paid jong ki khun Israel ba ïeit. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane. Ka jinglyngngoh ka jong u Joshua haba u la poi sha ka ri Kanaan, ka jinglyngngoh ka long kumne. Ba lada shu kren kyllum, ki khun Israel kam shu long kaba eh ïa ki ba kin lait noh na ka jinglong mraw ha ka ri Ijip. Kam shu long kaba eh. Te hynrei ynda la poi ha ka ri jong ka jingkular, u la pat ba katba ïa ki khun Israel ka long kaba suk ïa ki ba kin ïehnoh noh ïa ka ri Ijip. Te hynrei u lap ha la ki jong ki para bangeit jong u ba ka long kaba shitom pat ïa ka Ijip ban lait na ki jingmut jingpyrkhat jong ki khun Israel. Ka long kaba suk ïa ngi ban lait na ka pop. Hynrei ka long kaba eh pat ïa ka pop ban lait na ngi. Kata ka long kaba ma ka jingim jong ngi. Te dei na kata ka daw ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, to ainguh ha U Trai, naba u long uba bha, naba ka jingisynei jong u ka neh junom. O, katno ngi ainguh ïa U Trai. Ka jingkhot ha kane ka por ka long ka jingjied. Jied ïano ha kane ka sngi? Lait noh na ki khiew ja khiew doh jong ka ri Ijip. Lait noh na ki blei jong ki ri Ijip. Lait noh na ki jingmlien jong ki nong Ijip. Ngi la lait mynta na ki nong Ijip. To ka Ijip kan lait noh na ngi ha kaba ym don shuh kano kano kaba shah khum shatei. Une u riewblei u ai ïa kane ka challenge, kane ka khubor khlem rieh ba kata ka long, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. La phin shakri ïa ki blei ki Amor bad jong ki nong Ijip sha shiliang jong ka wah, ne phin shakri ïa U Trai U Blei ba shisha. Hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Para bangeit ba ïeit, ngi don mynta ka por kaba eh eh ha ka ri ka jong ngi. Ka long ka jingjied ka ngi mynta. La ngin shakri ïa ki blei thaw ne ngin shakri ïa U Blei ba im bad ba shisha. La ka long ïa ngi ba ngin ïehnoh noh ïa u blei thaw, ba ngin shakri ïa kiwei, ïa kiwei pat ha ryngkat ka jingim kaba thala ka jong ngi. Kata ka long ka bym dei. Balei nga ong kumta? Ha ki balang jong ngi shi ba mynta, teng teng ngi thap ïeit ban shu ïa compromise te. Compromise. Ka mut ïa mynjur, la ka ïa mynjur. Ym lei lei. Da wan kylli na ngi ki pastor. Kum u L. Snaitang u ong, to shu ïa ïaid pdeng, shu ïa long neutral. Ynda ka kali jong ki la jan poi sha riat, shu ong thep kiar hi. Ïoh ka don ka jingkheiñ sting ne, ïa leh sting shaba palat. Hynrei mynta ngi donkam ban ai ïa ka rai. Man ban ïa ong, to ainguh ïa U Trai, ai ïa ka rai. Shano phin ïa shah? Sha U Blei ba shisha, Ne sa kine ki blei ki Amor. Ka long ka acid test ïa ka jingim jong ngi. Ba ngi donkam ban sngewthuh ba man ba ngi ong ai nguh ïa U Trai, ngin kylla kaba mut, ngin phai sha U Trai. Ka kyntien to ai nguh ka kit ïa ka jingmut to sait bad to pynkhuid. Ka kit ïa ka jingmut to pynthymmai pat. Ka kit ruh ïa ka jingmut to pynïoh pat ïa ka burom kaba la jia noh. Ka khot mynta ïa ngi to jied, jied. Ïa ngi don mynta hapdeng ka jingjied bym nang shuh ban jied. Lehse lada don man ong noh ka jingïaseng, ki briew kiba mynne ki la shu shongshit bha ban wan sha ka jingïaseng. Hynrei mynta ne phi la kwah bha ban leit sha kyndong ban tan shi peg. Jied mynta ne ka por. Kane ka jong ngi, ki khun samla ki la ngam ha ka dih kiad, ha ka buaid, ha ka dih drugs. Ki la ngam sha ki dong Nongstoiñ ba ka Sidli ka dei kawei kaba ki bahaïing ki bahasem ki jong nga ki ngat ha kaba kum kane. Ka pot bym don kyntien ba mynta. Ban mynta ka long ka khubor thamrei ïa phi. Ïa no phin jied, jied noh mynta. Ïa don na pdeng jong phi kiba la ngat ha ka dih ka bam, ka naduh ba phim lah shuh ban lain, ïa dang lah ban lain da ba phi jied sha U Jisu, wan sha U Jisu. Ïa phi ngat na pdeng ki jingshitom bym don shuh mano mano ba lah ban pynkhuid ïa phi. Dei sa tang ka snam ka jong U Jisu. Ïa phi wan na ka ïing ka sem kaba don ka jingïadait, ka jingïashrut, ka jingïashoh, ka jingïatim, ka jingïatla, ka jingïapatrong, ka jingïalympat, ka jingïabyntiew. Bad phi wan mynta kane ka jingïaseng, phim wan na ka jaka kaba bakla. Phi wan na ka jaka kaba dei. Jied noh mynta, rai noh mynta, ïashah sha U Jisu. Wat ong ngan sa, ngan sa. Kane ka dei ka por kaba mynta. Ïa ngi ngat hapdeng ka jingduk, ka jingthngan, ka jingkyrduh, bym don kyntien ba lah ban batai. Wan sha U Jisu. Iwei i longkmie i phah message ïa nga, i ong, ko pastor, ngi ngam shu nang shuh ban batai. Ka ïing jong ngi ka long kum ka dujok. Ki khun ki kti ki kohnguh, ki ïashoh, ki ïabom, ki ïakura ha khmat jong nga. Ki paramarjan ki la shu byntiew namar ba ngi ïaduk. I ong duwai lem. La nga la pyrshang ban phah ka message ïa i, nga khlem ïoh jubab shuh. Ïoh phi don mynta kane ka jingïaseng. Wan khlem buhteng. Ka dei ka rai, ka dei ka rai. La ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. La ïa ka balang bad ki ïing ki sem ki jong ngi. La ma ngi iwei pa iwei, ai ïa ka rai mynta. Ïa no phin jied? La ngin nang bteng ban shakri ïa kita ki blei ki Amor bad kiba sha shiliang wah jong ka ri Egypt? Ne ngin rai ban shakri ïa U Blei ba shisha? Ngi don mynta kane ka jingïaseng. Mynne mynmiet ynda ba nga duwai nga ong, A Trai, mynta nga la ïohsngew ba sdang ban jaw u slap mano mala. Te nga ong kane kan ïathuh ïa nga ba men ai ïa ka bneng kaba rang, kaba khuid, kaba bha. Ym dei na ka bynta ka burom jong nga, ka dei na ka bynta ki mynsiem kiba kordor. Phi don ma phi mynta kane ka jingïaseng, kylla kaba mut, phai sha U Blei. Te ngin ïoh ban pynwai noh ïa kane ka jingïaseng da kaba ngi ai ïa ka rai ïa phi, ïa no phin jied ha kane ka sngi. Ngin ïa rwai na ka jingrwai kaba 70.